Refresh with Umrupa Premium, Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Kubli pi baru aku nampak ibu TV, sesin biang pan ipiang sepai pi Syekh Khubor hakimat kiman. Berhaka basdang nya phashwa Syekh Khubor na Kylleng ki benta jong ka Jylla. Ka sarkar Padang kadang up ya ka kai pot na ka komiti tokit jong ki armut ki khon ki blasha pen khamti ban tokit ya ka jingkno bersya ya vice chancellor jong ka school ba North Eastern Hill University ha ka bai dei ba ka jing bamla trikam ba ka jing bamla ban penyai kam shwaban shim ya ka nukunu korai. Vice Chancellor ke School Bani Hu, Professor Prabhashankar Shukla, ulatho show Principal Secretary, Jangka Tanat Higher Education Jangka Sarkar India, bahkan penbiang Board Pahara YU, namarba ki Board Pahara baka Sarkar Jylla Meghalaya ka ai, Kim Shimla biang setia. Haka shithi ke baulatho ulaong, baka shuti jong ukan kutno haka arp kandai trik Naiwieng aja apusau. Kum tau hapan man pai biang no shishilong, haka artrik unok bra arja apusau. Hendrai namar ke jinglong jingman hanihu kam shinganya udan kam daki bor pahara ki baklain ban yada ya ke jingim ke jong kador barshnong golfling harengkat bat kador barshnong lamali da ke jingtieng yo ba ka shnong ke lalong kum ka shlei project hakat han pulu menta ka step ka arp kandai trik Naiwieng kilami shakmat ban pensange bat kum churu ban penpau ya ke jing persha jongki halo ka smart city project ke North East Police Academy ni ke nipa mentara sengi hap dengan jingpu jingpieng kala pelong ya ka passing out parade ni ke jingpen kup buram na ke bentar ka 53rd batch basic course trainees ha ka ba menteri rambak ke Jylla Konrad Kongkal Sangma ulawan management ta kum ukongsan ha ke ni ke passing out parade badru ban penkup buram ni ke police officer ki bala pendap ya ke jingsha ai jinghikai ha ke te ke shlem ai jinghikai na ke bentar ki police ki kena ki balawan pet na ke Jylla Assam hadien ba ka jingsha keno bakla syatiet syabom hapok ka rehabilitation Assam mentara singi hapok ka jingalam jong ka kong en marbanyang lalip pen ujor no syaka Human Rights Commission namar ka jingbam don jong chairman kini ki kena hapok ka jingalam jong ka kong en marbanyang ka bajupet i kena ki bala kerni how drugs klai kendu no ya away ni ki khot jong ka commission banbu ya ka jing ujor ki kimi kipa jugi kun samla ki blangom ha ka jingkni jong drugs kila sha shet plak ha ka Alive Again Foundation ka badan ha Chandrapur ha ka Jylla Assam ki kimi kipa kila pulut ya ka pisa pilan ki jongki mensiu shakani ka foundation da ka jingkermen bagi kun jongki kin light now drugs bat bakin yo ya ka met ka bakoi ka bakya kumjuru bakin kala ka bamut no pausi kam shim long setia kum bagi kimi kipa kila up kmi inti Wat happening ke jing dua jingkermen nakada ke jing pet jong ki MLA ke Congress panlit penyaso shikibai per ki parti ke Meghalaya Pradesh Congress Committee menta ke sengi kala pedang sngobha ye kinong yalam ki balawan ban penyaso shika parti Congress na ki South ki Congress Block Committee kini ki balawan ban penyaso shika parti Congress ki dei ki bahapo ka Soyong Congress Committee na nong thamai na mau tharashan bat kumjuru na Jirang Block Congress Committee ka jingwan mansha thangan da ka kong bindas im ka badai ka nong shong shnong na maulong Ribhoi district na ka daw jong jingsni palat ka surong menta kala urlong hadien ba ka sarkar Jylla kala mang pisa hadu sub khandai klur tingkatam manshna ya ka surok na nong po sha umden habai kran badu MLA jong ka nong po uba miral bonds im ulai thu ba ha ka arpunri trik mentau benai Naiwieng ka sarkar Jylla lengba ka state scheme kala mang pisa banshnano ya kini ka surang banakhamat kata na nong po sha umden ka bajangai kumba 8 kilometer mentapat nya phash Khubor na Kylleng ki benta jong kari ki Jakapuli ha ki Nriutili ki district jong ka Jylla Manipur ka Impal West Impal East ka Thawbal ka Bishnupur ka Kaching bat ka Jiribam kila sedang biang ya ka jinghikai ha ka singit hodien hadien balakhang khardap artayo na ka daw jong ka jingsha thombor La penjensur ya ke jingkhang pakhang shnong haduk san kanta ban pensuk iki samla puli bat iki nong shong shnong ka jingwan school ki khna kalong ka baduna khandiat hendrai lakmi lenti bakan nang yai kiu ki bor penya ki nang budien pha ya ke jinglong jingman ban pentikna ya ka shong suk shong sai uhe ka seng RJD lalu Prasad Yadav ula kentu ban penankam daki kot tap vote niki ballot paper na ka banta ki election da ka bakadau baki dan ki jing e ha ka jinglong khu joki machine EVM da ka bas ngaus kam ya ka jingkermen jong ka RJD uloong bakin thaw ya ka sarkar Bihar ka banwan u menteri rong ba adu kri Narendra Modi ulapan pau ya ka jing ngau khia halo ka jingja accident bos Gondia ha Maharashtra ka bala shim ya khatwei ngut ki men sim brio bat khatsan ngut ki wei pat kla men saw
bat ulapan bena ba an ai pisa arlak tingka na ka benta ki bahayeng jong ki balayap pat sanpau hajar tingka na ka benta ki bala mensau ka bos kala kala kat ba kadang kyar ya ka wei ka tuk tuk palalai pongut ki brio ki bakan thup ya ki kintei ba ki khna kila sha thang ha ka jingyai procession mashal ha khandwa madhya pradesh ka balalong man penan buram ya ki matter jong ka 2611 ka sarkar manipur kala pensyong nongrem ya ka jing jong ka jing phe jai pen rio ha ka ni ka Jylla ha ki nongwan bu hai shnong bi an na Myanmar da ka ba kno ba ki rep ya ki so popi bi an ba ki penmi ya ki kam le no narco terrorism kathma prashayo drugs jong umantri rang ba ka Jylla un birin singh kala penthut ye ki nong khai drugs kala penjot ye ki lengkha so bat kala kurup ye ki drugs ki ba shongdor ndeu phau hazar klur nadu usnam archa khat nyo ka sarkar kala kantho ya ka MNF jong ka Mizoram ka ba persha ya ka jingker khaput bat kala khon ban ple jingmon hakalanti khai drugs sa Mizoram mentapat impash Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei ka jing shlei ka balami na ka jing jor jong uslap kala shim ya ka jing im jong sawat ki mesim brio bat kala kata ya palat arlak sabu hajar tali ki longye ha ki hindro tali ki Jylla jong ka Thailand lama ha mi ki nong shong shnong halo ka jing shlei jing tuwa khando bat kala er ka baklan na marba uslap ubajur udang beteng ha ki than chathi hadu kasmi sajja ka sarkar Bangladesh kala khang ki bank account jong ki khanyang wat ki rushimet Kibran jinga day bat ke iskon kunthubru yau chinmoy Krishna Das unongelam basha set phatok ubala sha kno pinki win na marba umburom yakala makari kanika jingle hapreng ka jingki yo jong jing sha thambor bat ke jinga ki jong ki Hindu kalong hadin ka jingkno ba ka iskon ka dan benta ha jingkulmar ka menteri rong ba du berem ka Sheikh Hasina kala penrem ya ka jing sha le ben jong kirit pa bat kala dawaru ban pelai no ya udas kat ba ke India kala penpau ya ka jing sngokya halo ka jing sha thambor jong ka North Korea kala pen her kumba South Tili ki balloon ki badap ki jabo jaban kunthop ru i kot lengkdop sha South Korea nadu ka mi jong ka sngi palai ha ka babu na ki kila hap hajan kanong ba ya ka ni ka jingle la yo i kum ka jing ajubab i ki kot lengkdop persha ya ka North Korea ki balap ha na South Korea Unaji mikati menteri rang ba du jong ka Lebanon ula khot ya ka jingpen board jong kiri ka Pyrthei ya ka Israel bakan pinsange no ya ka jingpen Ken ya ka jingya sange ya siat bat ka Hezbollah hadin ka jingher thma jong ka Israel ka bla pin sauru ya ki ndung ki bri ka jingher thma ju ki lingsun jong ka Israel la thmu ya ka jaka bu rocket jong ka Hezbollah ha ka than shatei jong ka Lebanon ka badai ka sin ka benengkong kum ka ni ka jingle nadu pala sedang ya ka jingsange thma ha ka singi balang ka IDF kala kedau ya ka daw jongka kum ka jingle persha ya ki kam le no kat ba ki telong Khubor na Lebanon kilai thu ba ki don ringwat ki bala mensaw na ki jing sha thombor bunsien da ka ba kno ba ka Israel kala penken ya ka jing te kular ikitu kilong ki Khubor hakimat kimat mentakasngi kubli pi baro